Chalo pro kai kble pi yang por link ba jeng YouTube channel ka jonga lada pidang poi chmai parlok sobha ban ya like ban share ban subscribe kenang bangan la shu ya ban primi ya ki pat ki video di ya ini ban parlok kan ke ha kan ke por ba mentangan pen iya pi jat pa jat ki vlog ki ba ngahi ngalecha lum bat ngitip ban parlok iya mentaka de kata kapor ka ba kapor ka ban lum ka ban langno iya kita kis ya ukuba kamtam ubangi la trela kata menta si kata kala de kapor ban ot no ya kala de kapor ban sho no yu kala de kapor ban lum ban lang no yu ya ustad on satang bat ya bamet on salum hakitiar kibangi hi ngin yo ya ka ban bam ban di na benta ka shisnem ka jonga bat ka jonghi te yai ne ban ngapor ko bukut jonga ne ka video ka jonga ngan peni ya pi Laisha yo le se pim nam sok nan ngan ka vlog ka jonga ro kam le tang ba pej ru la biang hey kong hey ba hey kumta ter mo di mentangan pat iki ki vlog ki jonga kan ka por ka mota para lak bi je ya ne ban ngako ki parlok ki ba ton ki jonga ngan nges kem pa na preng ka met ka ba ka baklan kum juru ka jing sumar ki jong blay tra kana jing ban najrong te jolo parlok ngentangin ya ngan leka shalom sawa ngan lek pekai ki plang ki kembat hakado kom ka baka may mariang jingi ka sud ya kita ki rong ksyar ki jongka lah ki jing tung jing tep lah ki jingri jing do belah ki no kino parlok bije calong nyelai namata calo merah saat parlok pek parlok une kuba nakaliang jongi kamtam ki briu ki badon syaki nongkendong ki baper une ude ukuba uba nakaliang ka jongi ngila rep ngila lum ngila lang ngila sumar sukheri u batsien barkadon ru ki briu ki ba ladep ban ot ban lum ban lang bar kidon ru ki briu ki mempat dep ban ut ban lang kat kum ki jing i jong une ukuba uba ki hi ki don pej parlok ani kejing itna jongan ka mariang ka bala palat sya ka kane gele kalong ke ke bau blehi ulabu yang dia phi bangi hi nagleng jongi ngiyo ban pej ban khmi ngiyo iban lek ban ban trei ban kta kajing itnat jongan ka pung ngapoi sene ban yat kai ban yui kan kapung nga ring video yaka mo kajing itrat jonga kapung kring ru ya kita ki khamat ki jonga banga ring ya kaneka pung perlok ye kajing itrat ka jonga pe kajing be jongal kajing itrat jonga kapung perlok ye tang suyo ban wi hang ne yo tu khwai jong pi thrai what kan wan ga dokha kan bambek klok ya ukwai jung pi kan bo bek karil jung pi kan pangang parlo pek uteu masih udang bamplang udang tristom ya kaban pen kedang ya laka kepo kaba udon udang bamplang pek parlo udang bamplang ani masiro bai bang met do ndai perlong beje gujing bas kane de jeka ka baki shet jing kane jeka ka ba naglang jungki briu lagi de kena amasine lagi de ki briu ki batre ki lum ki klau ki batam ki shet jing hang ne pek kane ding ro kadang don ding hi mentang ne kadang shet kadang kloj tu ke plastik ka baki don tu ka sla ka baki penan kam ha ka ban shet ya ujur jungki kane ka sik ka baki shet jur bat pek kane ka sik ka baki shet jur ngalap wow ka jisma udi perlok wow ko blei jong nyadap hap ding jing leng ngo ban perkat ki kamela lebaro nya ikilum kil babe pengat
te perlok tangkat gi vlog jonga kan ga singi ga bonta lada pidang sekutan ika ban pej ga video bari ga channel ga jonga ngan sa permi bi kan dan mo perlok te tangkat video ga jonga kin ha ga singi ga bonta like share but subscribe all the best perlok kublai shibon